Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka VPP State Youth Wing kalalet bani kandu yu Pro Vice Chancellor Kanuhu u Professor Sumar bin Umdor halor kicing buat myat baik jai renti kicing thongkam thongjam Hanuhu bagi don ki bathap ya ka kam balat nadu usnam ahrajar arpulai Henry hadu menta kim shimla khot ban phale exam yikini ki post uba marbo dekhar president uluyet ho bhagani kicing let yikandu kilayo kicing penshai Bat kadaw kadai namar kicing mi ke kendrum kendram hapu kadai ke skul ba haus nam harja apusau kabalapan slam no aban khot phale ek exam ki nong apply uliyet ho bakini ki kam balapalat haus nam harja apply ki dei ki non teaching staff bat kadon ke group B bat group C shu uloong bana kadyang upro vice chancellor uloong ba an sarifon no nipen phai byang ya kapisa bai thap shakito ki nong apply Menta kesni na kalyang ka state youth wing rengkat bagi khot membar juga lawan bani kendu ya i provisi hang ni po ni hu i Profesor Sumar bin de kadawi bangi wan ban kendu i kalong ba nilayo ya ka komplain na ki applicant namar ba kidon kini ki advertisement post ki bala pelat na ka liang jong kini ka nihu nadu usnam arjar apulai de hadu mentau senam arho of rio na kalian kenihu kam simla khot ya kita ki exam na kamta kini ki post ki bala advertise nadu senam arho of ulai tingla yo jing sai kendiat habide bat kani ka kam na i provisi i Profesor Sumar bin bat ilai thu ingi ba kadaw hi ba imla ban khot ya ki exam ya ki interview namar la advertise kini ki post ka deha arpo arpulai te emsim lala ban khot namar ba kalami no ketuka jing huri hurang ya po ni hu haus nam arpo arpusa te kini hi kala penko kala pensange ya kini ki exam na kalian kini hu bakan khot ya kini ki post but nila keliru namar kini ki post ki de nam ta ki non teaching staff position kadon ka group A bat ka group B bat ka group C bat ngila keli na kalian jungi kanu pospa pohojar kita ki apelkan ki pelawan tab ya kini ki post bat i provisi la itu yangi ba kidon hadu komba tangki group C ru kila don komba arpusan hajar teli ya ki apelkan ki pelawan tab bat kini ki post ki balat kilong ki bubun ba te nadu ki post LD nadu ki post section officer nadu ki assistant post ki bubun ba ki post esi ngala ban IP gini ki post bet na traffic kwa but hakaju ko por hi nakaliang ka state wing ni sngo bunyao mo kat kum ka jing ya discuss pa di provisi hang ni ye thu ba nadu ba ja kitu ki jingja ki jing hura hang ni po ni hu ka jing terekam hang ni nadu usnam arpo apsa ka jing terekam hang ni po ni hu kalau long ka beteko ba do katata namar ba hang ni pitip hi menta uvisi ru umdon mo u register ru umdon te ki finance de wasu long acting u control wasu long acting ini hi yo jintip na provisi but na kalian kejungi nilai discuss shubun ba habide bat kini kikam debat nilai keliru na kalian kejungi hatu ba habide begini aplikan fin refund no na am kini ki pan refund no na am kini ki bisa kejongki apa kitab ya kini ki application kejongki pan na kalian kejongki na kalian jong provisi ru la itu ba kin sa refund no habide bakane namar ngi wan na kamta kajing bentip jong kini ki aplikan kini ki tab ban apply kini ki post like kam ki prepare ki bodon hani ni ru te kini hi kadika jing sai ka bangi kwa ban ai sakitu ki aplikan ki ba de ki pho hajar ki lawan tab ya kini ki post ki prepare ki bodon hang ni apo ni hu apply biang pi kat kum ka jing itu provisi namar nadu arpo arpulai ya kini ka advertisement ki la khot dem simlala ban proses ya kini ka benta te kat kum ka jing itu ka jung i te kani ka advertisement kal ayap mentah te ki hab ban khot ri advertisement biang sasisin te ban khot ya kani ka ban ri advertisement masih sien kani hi ki hab ban khot da ke isi
te ila yathu hi yangi ba kasyam jing ba do katata namar ka isiru men kini ki pelong visi pelong stage po Delhi Delhi ne umta te nakaliang nang ni na po dihu nang ni ki asyon ki prepare pat kim priang ya kata ka isi pa ki pelong stage bar ki kwa ban pelong ya kani ki isi hang ni namar pi ya kani ka ban khot ban advertisement biang ni ki post .com ban pas biang nakaliang ka isi te ngi sung tho pat hang ni manta visi don register don te ka i profesor Sumar bin Marway te la kala asyam kala bu jing ba ken i ba in penya dan pentulun i kam kini hang ni po ni hu teng sko ba kadai ke ka ba sungsi na kaliang kajungi kum kiyut ban i ba ka university hang ni po nong ba jungi kani hu school ba ka he ba jong ka central kan long kumni tu makalong mentah di nakaliang kajungiru ingin saya follow up everyday bakani kakam ban ngio snoru ngio jungtep ba uni u visi un song than no hau bana Julai di nganget ba lada uni u visi un song than no bana Julai nganget ba kinyo no du visi u khmai di nganget ba nang ni sakhmat pat ni kikam ki ba don hang ni pon hu kinong ki ba yat bet yat di sakhmat Kini ki post kini regular post na kini ki am kini ki regular post